against climate change. Hakarai ke bansa ken mau serta Tnat ki Pohïing jong kari kala ajeng bit Pynlong ke Eksamin Constable nak bentai ki pulit Central Armed Police Force ki khatlai Tylli ki Jait Ktien jong kani kari na lord ka Ktien Hindi ba Ktien Pohïing ya kani karai la shim hadien bla ajeng mud Menteri ki Pohïing jong kari u Amit Shah pan shlor ya ka jingi shim benta lang jong ki samla samhoi na ki than ba pher jong kari hapo ka kin hon pulit CAPF bat kumjoru pan shlor ya ki wei pat ki Jait Ktien na lord ka Ktien Hindi ba Ktien Pohïing ya kwat jingkeli on sa penmi ru haki Ktien Assamese, Bengali, Gujarati, Marathi, Malayalam, Kannada, Tamil, Telugu, Odia, Urdu, Punjabi, Manipuri bat Konkani. Tnat ki Pohïing kalaong baka Eksamin haki khatlai Tylli ki Jait Ktien on sa Pynlong na do ka shtarik kala lingkot 8,000 arfsaw. Kasor